Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kum kada ke jing sngosi halor ke Jingshah bethat jubor ke jing im jong ba Cherishstar feel thank you. Dkhot barim jong ka seng HNLC kasur ki pajba na shatei sepni jong kari khasi. Ka bakentup ki seng bhalang baper ki pajba jong ka dong ka thany ka bakentup nadu ka motion ram maukrwat perranikor. Haka arpu Tarik mentau benai ken Pynlong ya ke jing ya pajba haka porsi bejin opaisngi kaban sedang na ka office jong BDO blok maukrwat bat penkut hayo maukrwat. Haka ni kasngi kan don ru ke jing ra ke lamayong bat hadin ke jing alang kan don ru ke jing thang mombati kum kadak ban penpau ke jing sngosi bat jing penrem halor ke Jingshah siadiap jong utai urang ba. Kum da na ka liang kasur pajba na shatei sepngi ka khot ka wer ya ki pajba kadong kathany nadu ki senglong kemi ki seng samla shnong ki rangba ki longkmi bat ki kun samla kante bat shenrang makin yami pajba ha ka tai kasngi ban penpau ki jing yatli wat hapdeng bakum ka jat ban riu ka don hapdeng ki jing sngosi bat knang bakum kini ki jingjia kinam jiashu nang ni shakmat haden ba kum gari ka jat bereu lawan om kelamat ya ka dulu yong badum na ka dau jong ka Jingshah Pynïap klub jong ba Cherishstar thank you ubadai way na kinalam jong ka SNC bala wan shakmat apo jong ka imlang salang ka Jingshah reu na Pynïap no haki bor pulet ni laban ong ha step Pynïap jong ka khatlai Tarik bat kumbang ili kalong ba kum kari bejat bereu kadon hapadang jong ka jing sayong ka jing habedai ba kani ka Jingshah namar kani ka Jingshah thombor bat dei halor kata ka norem ba daga jing sokya bat daga ta ka mensim jong ka jing yatli jongi kun ki pajba jongi kun ki seng ba per apo jong sabwa sel straight dam mantana le yo ban shong le jing alam la jongi ha ka ba ha po jong ko wei ka shatri ko wei ka sur ya balatip kum ka sur na shpang shati satni jong ka ri khasi mila shem ya karai ba min penbore ka sorkar ba kadai ban aino ya ka hok na ta ki bahing asam ju ba Cherishstar thank you bar ka ju ko poru ban penrem ya kani ka jing mila ban on ka police brutality ka ba le sing i ba kelas nang bar kira song biang hapo ju ka jat breu jongi te ngila shim ya karai menta ba na kaleng jong kasur na shapang shati sengi jong kari khasi ngin Pynlong ya ka rally ha ka arpu Tarik kaban sedang nadu ka porsi baje nang ti na po CNRD blok makrwat bad en penkut pat hayo makrwat bar ka ju ka por hadin ka rally hadin ka jingalang pajba ngin don sai ka jing thang mombati kumsi banta ban ya don kadlem bar kaying kasam na ka banta kani ka jingdu bat ka bakraw ya ba Cherishstar thank you but nagaleng jungi ni haru ya ka kubor bangi peremjur ki bakum gini ki bajia but om tang katang ngin kut tanang ta ki rally hari larai ru ba nagaleng jungi ngin yo ban nagaleng jungi ni larai bangin haru da ka jingtho sha ki nomi khmat ki jungi kata ki MLA MDC jong karan kor konstituensi kamakrwat konstituensi bar kumju jong kamasaram konstituensi ba knang ba kum kajat benreu ngila ban sep ban ong ba kan yo no ka hok ha ka por ba biang hoi pila ban ong ba ka de jing yap tang ju wei breu hare gembala sakhi meru ki por ba men shwa nga ban ong wei no ngalam no ne wei bu khat jat breu unando haden sa wei su wei pat nim kwa shu ba kum kadong kathai na kum kari ka jabru dangi i ki ba kum kini ki jisa tombor na shikmat ba de halor kata kanurem bangi larai ban yami pajba ba ni khot ni weru ya ki wei kin paradong parathai ki nolam snong ki seng lokmi ki seng samla ki seng bahlang baper bangin mi lang hapo yung kowe kasur na kamta katu si na kamtang ni penremjur ya ki ba kum kini ki Jingshah bakum juru ingin tawana ke sorkar ba kadai ban pentikna ba kum kacaj bereu
bat kum ka yin kasem coba ceres kinyo no e ka hok ka por babiang tengi khmi lanti bat ni dawar ngi khmi lanti bat ni kenturu ya ki yang i wei pu wei ki no sosnong jaka sabwa selsek jaka mo seram blok bat wei jaka ri khasi jantia ba kinwanya snok tilang lem bat ni bat kuman su ban kendiap ba kani kamut kani ka kejing Pynlong jungi kalong ru ban peni kejing tali kejing don lem dor kat jungi hakimat jing dawa ya ke ba nakaliang jongki snong na po jong molai lani ki pa ba apo jong ka sur jong ki no molai lapan sno jong syaka sorkar niru ni kersan pura ya ka e ke ba nakaliang jongki ki don pan sno syaka sorkar ba ngine don lem dor kat ru barki barkum kejat beru ngin pen iru kejing teli bat ngin ami iru syakmat na kamta ban pentikna baki bakum kini ki Jingshah tombor kinam jasu nani syakmat ki kentu ngi wer ya ki sang samla sunong ki sang samla sunong ki sang long kme ki longsan monsan juk sang ki thau ki rang ba sunong ba kane paro kadai ka habakum kejat beru ka kentu ya kejing sa tenju ki ba ki bakya ki beson ngin ni kerpat red daga basukya ba ngin yami rti ba pan isya ka perthai bangilong ki baya teli hapleng ki jing susi baro ko bajab be kendu ban ngi kwa pan sairu kane ka ha kane ka jing yat pai ba bat ka jing ya thang bombati kum kadak ka ba ngi pan i ba ka sakurkar ba kanmau to kanmau ba kane kasur pai ba borbor ka bor jong pai ba borbor kimdei ba haka senchar pai ba lane hakanu kanu ka baki nong mi khmat lane ki bor sarkar ki de basu tho ba ya ka bor kim de ban rakam bakla no mar ka bor jo ba ka dai ka bakli tam na baro bangi penti kenaro bangi basu tho ro lang ba ka ne ka kubor ba ka ne karali ka long karali ka bari ka peaceful rally ka ni kerpat ya baro ki baro simpenta ha ka ne ka jingai pai ba baki nya mirti namar ka ne karali ka dai tangkadak bangi peni ya ka jing sosi lang ba ki lamayong lane inu beta bayong ngin ni kum ni le prakhat ni le penbet bakanam don kanu ka jing penhuri hura kanam don kanu ka jing wanra ya ka jing ya pa ya ka jing penjat penpra ya no harai ka dai karali ka ba kum ki pai ba jong ki dong sathiri semni ni pni sak sarkar bani telilang bajet beru bro kawai ya ka ing ka sem jong oba che bala sak penprat di bol jing bat bakanam don kanu ka jing yala persya lani kajing keren persya lani kamut kajing penghuri hura dari kadai karali ka ba suka basan ben karali ka bangi peni ya kajing teri mujad beru dina berkata kadam ke pat ya baro ko klem da ken la kadai kanu wasen la khanda khenya kanu norong baro ki pai ba ngin yami renti tamban ya penbai peni ya kajing teli jongi ko jaj beru da ka ba ngin wara ya karali ka ba peni ya kajing suk bejai teli bat haju ka por bat peni pa ki pai ba kidun kabor omba ki bor sarkar kin shim barabor haya kabor ta halade